Ha ka song plastik hapoh ka synduk kot lap ki nonglum ñiut ïa i khyllung ba dang shu kha hynnin ka sngi. To ngin ïa phai sha ka khubor kaba kham bniah. Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka khubor jong ngi kaba mynta lyngba kane ka channel Kane Ki Thiar. Ka long shisha ka khubor kaba la pynpar ñiangkhriat pynsuh jer haduh katta katta. Haba ngi ïohsngew bad ïohi lyngba ki khubor ïa ki jingjia kiba la jia hynnin ka step ha ka por kumba 8 baje ïa ha ka dong Chandmari jong ka shnong Lumshyiap ha Shillong. Ha kaba ki nonglum ñiut kiba ju lum ñiut na ki thliew ïing briew kumba ki ju leh ïa ki kamram ki jong ki, hynrei kumba ïuh tdong pseng kyndit katba ki dang pynleit jingmut ha ka kam ka jong ki, ki la lap pynban ïa i khyllung ba la khlad ba dang shu kha ba la song hapoh ka plastik hapoh ka synduk kot hapdeng jong ka ñiut ha katei ka kali. Kane ka jingjia ka dei kaba la jia ha ka dong Chandmari, ka shnong Lumshyiap, Shillong, hynnin ka sngi ka 8 tarik u Rymphang 2024, ha ka por kumba 8 baje mynstep ïa, ong ki khubor. Mar shen lap ïa kane, na ka liang ki nonglum ïa ki ñiut ki la pyntip marmar sha ki bor shnong, ha kaba na ka liang ki bor shnong ruh ki la poi marmar sha kane ka jaka bad pyntip ruh sha ki bor pulit ba kin leh ïa kaba donkam. Bad na ka liang ki bor shnong ruh ki la ai por 24 kynta ïa ka kmie runar kaba la leh ba don kti ïa kane ka kam poh jait ba kan wan shakhmat ban pyndem ha khmat, lym kumta na ka liang jong ki kin leh da kaba tyngeh pyrshah ïa ka kmie kaba la leh ïa kane ka kam runar. Kum kine ki jingjia ki la ju jia beit na ka por sha ka por, ha kaba kum kine ki briew ngim lah sngewthuh shuh ïa ka jinglong runar mynsiem kaba ki don hapoh jong ki, haduh ba kim salia shuh wat ban bret ïa i mynsiem ba dang lui lui, la kumba bret ïa ki ñiut ki niar ne ki jaboh jabain kat shaba lap ba shem. Kiar ko samla, kiar ko paralok na kum kine ki jinglong, namar ka long ka jingtim ïa phi kiba leh ha khmat u briew, ha khmat jong U Blei. Na ka bynta kiwei pat ki khubor lyngba kane ka channel jong ngi, sngewbha da khynñiut subscribe khnang ba phin ïoh ruh ïa kiwei pat ki khubor kiba thymmai. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh.